Speed, speed. Woo! Good morning baroh. Ka por ka la dei 5:30 mynstep. Ka por ka la dei 5:38. Te mynta ka sngi namar nga la thait palat ban shu shong thiah sngaid sha ïing em. Te nga kwah ban lose weight noh te. Te nga la wan kein ban wan mareh step. Nga don u bat u barit mynta. Step te. Nga la kynjah em wan marwei te ngan wan ïalam da ki dos. Bubit bubit ba ban mareh. Ka khriat shi ba pelet pelet. Ma nga ruh khie dang step ruh khriat pelet. Kudup katu sop khlem sait. Kine ki dogs kiba wan security. These are my bodyguard. Bodyguard, abu chai ne dum. Bodyguard, abu chai ne. Ais. Chalo, red race. Okay, wan ngin sdang noh ban mareh. Nga wanrah sdang stand te la wan mareh step ruh. So, awa. Ine, ïa. Ka dam tha, ïa. Kena ruh. Ine asal. Mana, mana? Peit la sdang kham lieh shuh shuh. Madan la sap lut da ka thah. Tap lut da ka thah. Kham style bha mynsiem bneng. Okay, ïang to chendur hanga kawei. Ar tylli. Ho. Nga la mareh kumba 1 kilometer mynta ka step. Te wei la mareh kumba 30 kilometer. Damn. Jliah sa jliah. Khot me jliah mo. Yong. Yong. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. What, what? Exercise style rit. La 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 la. La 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 la. La long ko ma sien bneng ta. Kata ka ïing mane hapoh Mawïong. La long kumba tap ka um la. Oh my God. Damn, look at that. Would you look at that? Ngam pat ju ïohi ba long kumne hapoh Nongstoiñ. Kata te shisha shisha. Kane ka dei ka jingwan ba lai jong u Khrist. Sorry, sorry, sorry. Aku kren bit ngan khyndiat. Oh. Ani ban nang don drone sa la ïoh epic shot ani. Mynne por ba nga ring nyngkong ka khlem ïohi bha ki ïing, o khlem ïohi ïing shuh, hynrei mynta la clear bha. Oh, shit. I just wanna win. Yeah. LABB, who we running with? Yeah. 2 2 3 3. Oi, itynnad. Woo! Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win. Yeah. LABB, who we running with? Yeah. 2 2 3 3. I'm on 10, 10, 10.